Ym sngew lah ngeit ba ka pung Jokin ne ka Jokin Lake kaba la sdang bha ban pawnam kylleng, mynta ka dei kaba la shna da ka jingkyrshan ki nongkhwai. Katei ka pung kaba la pynsyriem da baroh kum ka Nanpolok, ka don lut naduh ki lieng, ki jaka khwai, bad ruh jaka shongkai, bad jaka shangkai ba kylluid bha. Haba ïoh ban ïakren bad u trai jong katei ka pung, u Bah Jokin Kurkalang, u la ong ba ka jingpynbha ïa ka ka dei beit tang na kaba mih na kaba la ai khwai dohkha. Ban poi sha katei ka jaka, ki nongleit kai ki hap ban ïaid lyngba ka surok shaphang kamon shuwa ban poi Mylliem Bah, bad nangtei ka shim por tang 9 minit, namar ka jingshngaiñ ka don tang kumba 3 kilometer eiei. Shuwa nga ai ne ka tang ai da tu ka Jantang Lake. Te nga la pyrkhat bha pat, nga ong Jantang Lake ka long man kum ka jaka jong ka shnong mo. Te mynta nga la ai noh da ka Jokin Lake. Kyrteng ka jong. Kyrteng ka jong. Ta nga bym ju thew, ba kam thew te tharai la kumno ka la poi ïa ka 3 kilometer da dom. Surok bah. Ki por mynta bun. Ki sipai ki bun. Ki don kumno kaba duna er kumno 40, 50 ngut. Sngi. Sa jai ne teng teng ki don ki spah ngut. Ïa ngat tu ba 2 kilo, 3 kilo. Tang ba khwai da khai, mar ïa ngat lut um ngat, don ba ngat, don bym ngat, don ba ngat pasan 2 kilo ruh don. Bym ngat ruh don pat. Duna lai pisa. Te ngi hap kona mih nangne, ngi hap pynïaid nangne. Ym dei kum ka government kaba khlaiñ, ong tourist. Kaba khlaiñ te ka shna pyndep bym dam. Te ngi pa bym ïoh jingïarap nangno. Shu long tang ne i pisa ba kona nangne hangne. Te ka kham shim por mo, khyndiat khyndiat. Ïa ki sniam ba kan pynitynnad ïa kane. Tang la kata nga kyrmen hi trai tang poi kine ki sniam. Unu 22, poi 23 sa ka la dur ne. Nga la pynshong lieng nga shim 100 ui briew. Te imat snia ki ong ni ki te mrad pisa pynai noh da 50. Te mynta pynïaid 50 noh u shi khlieh briew, ba shong ar ngut, ka 100, ba shong saw ngut, 200, hynriew ngut, 300. Kata ka ong phi ka dei kein, nga la plan kita. Te mynnin mynmiet ruh nga dang wan ban ïa kheiñ ïa ki pisa ban shna ïa kine ki sohpodoi, ki syntuid, te kon poi u. Ai mynta, taïew la poi sai. Taïew sna la dep sai. Ban pisa ïa ki jinglehkai sohpodoi pyllun. Nangta ki syntuid, tu sohpodoi ar ar ngut tu.